Hadin balayo kajing menjur na kibahaying jong Patrick Ansans roka South nem Jakarta kabakilapha roleng bada ka US consulate approve baya usaheb ubadeu nong jongok kai perthai ubana po US on thang don burom no hapo rikasi hakalai tarik uyayong arhajara penriu da kajing apen baj lang lembat kibahaying jong u harengkat kajing apen baj ka heritage committee jong kalai kenthai kumban syukudau baya usaheb ubadeu nong jongok kai perthai ubalawan po yu kejat arikasi bad haka arpuai tarik ulebe arhajar penriu kat bau lawan poi hasnong pedeng ban muja kali jengok kai perthai hakati jaka kabala sedang ban pau hapok kajela leng bada kajing don kawa kapakhuj hadin kajing muja kajong u ulami no nang ta onda ula poi hajaka penyeng kali hasnong pedeng ula kelon kensan bat mar la penkit no ya u syapi SC dauki hadin kalami kajing penmena bau Patrick Don Shu. Lese kalalong kabajuat tan naka arpuai tarik haduk kini kisngi kabalami kajing simrai hapdeng art likiri namar nakawai kari kam lalong kabasuk kam tam hakum kani karukam jia kensan. Tad haduk kalai puai tarik uleber arhajar penriu la ai kajing menjur bayau Patrick Ansans rokas on thang no yau hari kasi bat kane kajing thang don buram yau kandai hakalai tarik uyayong arhajar penriu haulum jing tep lum jing thang ka khun kur long trai lai kenthai halum plang dhi hajan ka office sarkar jong ka ministeriat pen usla. Susu laong bakane harengkat kajing sungthu jingmut lembat ki bahaying jong o bat ki khot jong ka heritage committee jong ka lai kenthai kumban syukudau ba kajing ya lenti utai unong jongok kai perthai ba ulawan poi yu kejat hari kasi bat tonok ula hiar siki padun jong ka riwar ula poi hangne ula le khambun ki ban long ki jing mentoi hapok kathan kham tam ula yo i kajing king jeri ka bahari war ne hakleng kari kasi kala long ka ba phla ha ka ban nakaliang ka jong u ula ya le ban pen i ka perthai bayar ya kajing don jong ka Meghalaya ka ba phla baki wei kiri bat sitlup kari jong ka perthai kim sem ladon kumta urokas ulapan isya ka perthai baka perthai kan phai khmat ka Meghalaya da ka jingdon jong ka Meghalaya ya ka jingking jeri ki ba phla bat ki ba itnat kan kham kentiu susu ya ka kam jungok kai perthai hapok ka jela ka jing yo jing tip jong ka ni kalat pathai kubor kala dei leng ba no samla morning star khong thau ubadei joint secretary jong ka heritage committee like and thai